Hado nongba Shillong ka jingyo rung jong jingdi uba penbua ya kamet ubriyo ka ba klem depot ha ka jingkwa kamet uba baro mentangi tip kumu drugs kala banlong manla kasngi henrei namar ka jingbom la ban budien ya kawai pakawai ka kali ka barung lane ban bu kinaka ki baklan bunsien ka aimen siemi ki Nongkhaïi ba kin yo rung yo mi kat baman ha ka jing perchang jong ki pulet Lyngba ka anti narcotic task force kat ka bakila na ka jingyo jingtip Lyngba ki telong kubor habaki yo kem Nongkhaïi pat kurup yu drugs ki jupa ki Kyrwoh skilat pathai kubor tangba ladai nujor pat ya ka jingdawa jongki nongdi kamlong tangda ki grams kumba juyo kurup hende ka day ki kilo namar ka jingbon jongki nongdi hapo kani ka nongba Shillong ba kumjuru shekiwe ki benta jongka jela ya ka sorkar lada ka don ka mensiam ban chakri ka long ka kubor ka baki hap ban shimkia namar tanga po ka shisngi kata ka sngi sedang jong benai nailor arajar pulai ki pulet ka ANTF ki yok ban kurup yu drugs ba shongdor palat hin riu klur tingka bat uba umduna yakumba hin riu spa an riu pinyo pa nyo grams na artli ki jaka hapo ka Lyngba Jaiñtia haka Kyrwoh ka bapha ningkong ki pulet ka ANTF na Bhoi ki yok ban kem yo nurul huda ubala shong na ka kali kamai ka bana nongpo naguhati bat nakamet jongu kilalap baukit yo drugs ubadon ka jingtho arpo kundai 0.2 grams katkom ke ANTF ka ne ka jingyo kem ka de ka por kumba arbaje khatlai minute jonga no phai sngi na shang bangla hakapor bo dangbut wan phai shashilong uni uba shakem udeu bana ka than nagaun na jan ka snong telia bebejian nagaun juria asam henre udeu briupat uba juthiet pisa jot hayodo Shillong habatalasi ka plan na ka kali ka ba usong layo kurup lightly ki sunduk bu saban barhabale ka tes la pentikina bu drugs udeu heroin hagabayde bakani ki pulit ki la kem bat kurup ya ka mobile bad ya la panhap kat kum ki kendon ka NDPS Act hagajo ka sngi kata ka por janmiet ki pulit ka East Khasils District Lyngba ka anti narcotic task force hi hagajing khenra bro shisngi ki layo ban kem saungut ki Nongkhaïi drug ki bade na barjela hadem thring nakini ki saungut ka wei ka de ka kentei bat ka jingyo kem yaki ka de ka por prash teng min miet ki pulet ki layo ban kurup na ki te ki saungut hadu nriuspa laipupra pon san grams udrok heroin na lor ka kali iko ka badon your registration number AS khatsau AC not khandai prasau ya ka bala penon kam da ki te ki saungut ki pulet ki la kurup san tli ki senduk ki ba penon kam thap drok artli ki mobile phone ki epic pat Aadhaar card ka Kyrwoh na ki pulet ka ong bo new drug usong dor hin riu klur tingka bat ki pulet ki la register mukot dumai ki te ki sangut haki kendon ka narcotic drugs and psychotropic substances NDPS Act